Shem bagani ka ka hot ka jompi Shem bagani ka de ka lawe na bunta ki khon ki khni jompi ban mi phwa ha handai tani ban ai ban je kan ya kata ka pati ka blasterwa bhi ka ni ka ka po ka bunta e api ko ki phwa shoban shom don tangri ko wei ban omi ko ki phwa akhmat jompi ki phwa bakata kalom lada phi bi je tera ban nong shakri jompi Tangga wei kaman not bantular kalom, bakata kalom, bangan syakri hok nak benta, kita ki kendra kita jina. Amdai tang kita ki nok kersan juga PPP amdai, ya kular bangan syakri hok, wat kita ki wei padu, ki bam syam kersan, namar ki nongelam ki kita ki bam pek silang khmat jenulo, amdai ki baran ka jingkit kre, ya ka banyelam ya ka ri ban ka chat kre, lekin nongrem ki shisha, lekin nongrem banyo ikan, bakari kejat keliu, kakiu, nak kau kegadam cakwe. Ban keliu pat kita kiberam hak kecing teko, kiberam kejela tu kiberam hapring kecing teko, kejela kebersyukur.